Ngaskuak ban phak ka message i ba PS lang do mo. Bawarit wat tiang ra. Ba PS lang do. Ada ngi adom ngi amai ngi shrut mga mafiru pra youtuber jude re man sngoper. Namar ngi de gibreo ke bala compare ka pradany. Bani kini gi mento. Tia ka to ka ba fi plat menta ba ong ba wili thankiu de utlen ude sisa utlen utu brio. Yakin nong thok no syukur bat kejet ya ka umsep ki pradok personam lajong kum kini ki daj brio nyin nam ailat ha ka imlang salang jungi. Sisa ba PS ngan ong ipi. Ya seprang, ya sekmat wating. Kot hajir hang nolek bet, waju tiang hiru. Namar kamdon jingmut, kipul kimla ban le ipi. Handrai lada kimla ban kot rangkat hajir ya kita kiba ajing jori pi nei. Ka kamram jing pulit kadlong ban register case bet. Ya kon be ka case ngan kersyani pi, ka imlang salang jongi kan kersyani pi, namar ikimento kiba thok kiba syukur. Ya ka jaj ban riujungi nalor bangidon ki evidence ki witness ngin pendu jaj ya kini ki tlen ki bakwa ban kejet ya kom sep jong ki berit baria bat kom sep jongi ki batrei bakta ngi ngimde ban ailat ini ki tlen bat sakawai ke jing maham jong apa ya kito ki brio ki bajumlian ban thitkam ya kito ki brio ki bajumlian ban thitkam ru dei ban kala ka bamut menta ngang ong ipi kawe ka ba ngang akwa ang kran pa ba hang ni kibabun kiba sa thok sa syukur mo namar ba kiya enti bakla ki tip namar ba kiru kile bakla namar ki kwa man thitkam kane ka jing thitkam om dei mono bolong trai ya ka kam hakni gi jala jungi kadei tang ka jing thok ka jing syukur jong ki politician bat kabut scientist niu jong kiriu arsap kiriu buto kiriu bam nak takraw ba kasajersi kasami kapap kasang hakni gejat beri ujungi nakani kadaw ngasray ba ye to jing khot hajir meni ba PSM ngasray la de ni ngam khuslai ra namar nganang banyelia Henry lada pensitom ya uno dekhot jong gejat beri ujungi uba yai kan ti badai I am ready to die lia ngam tiang ra na kadang ong ya pi ba PSM ya seprang lada pendem lada siu ya kato ka ba ulabam to ong ha kan no por bangin lek kendang sendon na yeng ruam I am ready lia ngan lek bet pi kraus pa pi don kan no ruam ngin kendang ngim de man ailat kum kini jaj brio bakin wan penjersi hakni gi jaj brio jungi nak tarawam de kam thok kam syukur phaya don ka kti ka kejat phamyan nang menteri bangta andre phak jet ye kam sep jung ki barit baria chong ka jaj brio jungi ikini gi jaj brio de ban delete nokot nak tarawam ngon ipi hadu menta nei ngasat ba tang ba ngakwa e kejing itali ngakwa e kejing stu jumut namar dan teng apa ngi thau group ru nei kamantoi ban at haga group iki khana ki bompat sngotu ngadon kam Yakarta bat ngadon kam ru kraw perkhat ki bolong kum mafi wa PS kata kadi jing kwa junga ya chaprang wat tieng Andre la de jai PM kan ma bha shibun ki prolog jong bodeng do todong nei ken target ia kitu ginong le kam sniu ni jalam ne khria wating ya chkman tang balada upendem kabyang lada compromise no kabyang lada kwabri chkman ngim itu an bat ngim tip an sendon kata ka warning ka jonga kebangang ya utu unong tok unong syukur ya kitu samla baklam kam jam nak tara yang ba PS ya ceprang lada im sloto kata kebangang laong te kamut
ngiru ngin lech hang to hayeng bat khon bat ketang bat tengah jung uam ngin sim terbiu bat kiau bat thau jung uru ngin sim terbiu sundan baro hakmat bapa wasai wat prolog projor jung uru ngin sim terbiu wat kita ki bahe bahan ki bodon ngin sim terbiu ngin khot bet daki youtuber bar khot ngin pelpai sak perthai bro kowai ban itho sundan bangi ngim pediang yakin nong thok nong syukur haka imlang salang jong ka jat beriu hanyu trap ka jongi nak tara film sengotho da film sengotho ngan le sisa ngilong ready ni naka group youtuber ngilong ready kanong no por tang bang ngim le yei ngim kwa ban le kano ke basniu yelau perlu persnam handai ban pen kramran ban penaurang bat ban nginom pediang syu yau tau jat beriu boleh podor hakani ke imlang salang jongi tang hakataka lenti kamut une unduk jing syania kat sabalet unduk jaka bat syak kat sabalet unom yo kam yo jam tak kata lakut ke jing im jong u kata kadika ka bange ngin le da ka jing start da pem skauto pem pediang ya ka ka ba phila bakla tikwa ban ya chkaan ban pentingan ya kibriu ke jongi ubaya kan ti bodai ngin nom pediang dalileru dia masuk tu kata kat balik ma pi kamut da pi to pi bam sap pi euro kamut pi sngo sngan bad rat ka an man to ye pi kata bomla ban long dalileru nginom ailat hiru da pi sngo to pi ong bangala bakla ngan siuno pi la kular ban siuno anrei menta kamut pi IKS kumnem tai ngini fight amdei tangha district court ngini high court lada high court mio Supreme Court sundon rangkat ke evidence bat ki witness nga kentu ya ba rokot ki khon ke brio trap ki ba cha thok haunu brio bakin mi sakmat ban ajing kerjan ye ba ps lengdo kom ka sakhi ba ne ubrio unnam yo jaka hakani ke imlang salang ka jongi nga kermen be barkhot pi ke ba cha thok wat leran wat tiang handai ke bala bakla ngin pediang ye pi kita ki lalong no kita ki victim lani kita ki baca le asniu ki bala sya thok asya syukur ngi pediang ye pi ke jing bakla jong pi handai nang ne syakmat ngin ai ya kata kalawe jong pi bas kano company lani kino ki brio ba kular ban penyo kam ye pi sngo bha pentip ya ki youtuber sngo bha ban pentip yangi ke badon ha kataka group lani society lani ha kataka sengjong ki youtuber khnang ba phin like aga jing sa thok sai syukur nak tara watim wat smit waleran namar balai ka jing thok ka jing syukur ka jalam ne khalia ngin rat tangkhong nang ni sakman nak tara kai ka jing slur ka bai ba ps lang do ho sipor ar pungar ngadom ni igitu ki por ki balalen handrai ngai ipat ia kata ka jing treasure ham jong u bau e chi sha ga dai rio ngar ngar respect u bat ngabrom yu nak tara am yu no u bat treasure tom nak menta ka jak ben rio ban wara jing sha ga dai rio bat ban rat de khong ga jing sneu hakani ga dai rio ngan support ba jp bat ngan kersan ip ti kani kalongka message ke jonga ya bapi aslang do ba phim dei ban tieng ban ri ya chaprang bat lada kito ki rupo dor kito ki ru asap kito ki thlen kito ki ksot ki khrei ki bakwa ban bamdo ikene ki jat ben riu mi na ka do bam ya ka do khon tham khon jenreng ya kini de ban thang da ka ding khnang baki kini knup khoj nginom dei ban aila akim lang salang jungi kumi kini ki jat beriu namar kini ki bapen bersih ikim lang salang jungi na takadaw nga kentui pi bar khot ki kon ka beriu trap bangin nom dei ban ailat ani aili yakini ki jat beriu bakin kharoi ke imlang salang jungi na takadaw nga kentu ya pi bar khot ki victim lani kita ki beriu ki basya set sya pon lani sya thok sya syukur mi syakman kersyani ba ps ngangan buat adien mlilei kublai sibun kublai sijarngu pamit usuk men